Menta kasngi ka Pynshad ka Gitanjali Dance Academy, kala penlong ya ka Pynshad ha Khyndailad, ban Rakhe ya ka Jingdap ah nyopsan Snem jong ka Lait Luid ka ri India, bat ka Jingdap sanpo Snem jong ka jela Meghalaya. Kami nika candan kan nong peniat ya ka Pynshad, kala ong namar ka ri India kan dap nyopsan Snem ka Lait Luid, ki nong shad ha ka sngiru ki dan nyopsan ngut. Bat kane kalong ban Rakhe shwa bakari India kan Rakhe ya ka Jingdap ban nyopsan Snem haka khasan tarik mentau benai. Hakane ka sngi de kispa angut ki breu ki blapoi shakane ka jaka ban yasa khilang ya kane ka Pynshad kabala penhun ban pet ya baro ki nongwan pet kai ki balaya poi hakane ka jaka. Kari India kala penlong ya ka Rakhe hakeleng ki benta jong kari India bat kumju hakane ka jela Meghalaya. Bat menta kasngi ya kane ka Pynshad la yeshim benta da ki khna skul ki samla bala sha hikai hakate ka jaka ai jing hikai sha. Dance is the only art form which brings people together. And see, this is the crowd after 2-3 years, and we are celebrating 75th year of Indian independence and the 50th state, Meghalaya state also. So we are so happy. All the girls, 75 girls have performed. This is the way we can come together. Dance is the form. This really brings people together and happiness. It gives happiness. Thank you so much. Why in Khyndailad here are organizing this event as a part of? Because I wanted, if I do this in an auditorium, there is limited will be there the audience. But here anyone can join with us, and this is the reason why we are here. And I'm so happy that our DC East Kasi Hills and SP they have given me the permission to organize this kind of program. We are now enjoying that, and this is my honor that we are